Kublai vi baro ki viewers session pada kini ke video ini pe yang wedi bat for like kam. Ti ai kublai sinem tumai ki baro nama entau sinem ajar kunriu kini ke ka first video ke jonga wedi bat ki for like kam. Ti kermen bau ne sinem di sinem jong kacing kermen bat kun bah ha kacing jengi ke pamalaga si. Ti kermen sya baro ki kun samlang ki ba dan upcoming nak bentai ki kam ki jongpi te kermen bam tau snem ke snem ak bam pi hadin ba pila ada ban apply pila tristom ha ki written test ki interview bakar pila ban join ya ki kam ba pi pila ada tab te kermen ba ni u arah jara penru undi show snem jong ka jing kermen yang pun sama te ali mentang nya pe no ye ke video ha ba dei bat ke ni ku bolai kam ba ka Meghalaya Public Service Commission ne ka MPSC kal palan yang kini ki khatsau tuli ki total number of posts te snap ha te din bo pila ada ban page ke video link lengba ka official website jong ka MPSC apply no online yang kini ki post bo pher mau te kan mau kini ke ka government post kabade hapo ka Meghalaya Sericulture Department mo hapo ka Meghalaya Sericulture Department ban ka karteng chong ka post ka de Sericulture Inspector total number of posts ne ka don khat southly ting ne page mentan na kamda ki unreserved ka don artli ki post khasi jaintia ka don rutli ki post garo ka don santli ki post other SC/ST ka don kuwi ki post kane ka de kat kumna ka reservation policy la ne kata ka roster system but ka educational qualification kaba pila ban apply kite ki khat southly ki total number of posts kan long ki master lane ki bachelor degree in botany or zoology or kino ki candidates ki bla pendep ya ka BSc Sericulture kila ban apply na ka banta kite ki khat southly ki total number of posts no nangta ka pay skill pada hang ka de ka level 10 hang nga klem kan mau tho andai ka basic salary jong kini ki cut southly ki total number of posts kan de ka level 10s as per revised pay structure jong ka state government of Meghalaya but ka age limit hang ne ki candidates kila ban apply na du khat pra hadu life ho arsnem yangi ki ST lane yangi ki samla khasi mo but plus ru sansnem kata ka relaxation lani ka jingpan chalan rta kata ka bumun khat pra hadu lipo hen news nem ngidang laban apply nak mta kita ki khat south liki post but kadon ru ka fee ka application fee hang ni kalong lais pa arpo ko ka post mo kata ka de nak bentai ki general handai nak bentai jungi ki SC/ST kalong half dirit kata kemudian lada hangne kadai lais pa arpo ye ki chat benriu yangi ki ST kandai no shispa henru po mo shispa henru po kuwe ke post kan mau ba but pila ban siu lumba ki online mode ki jong pila ni pila ban siu da ka i chalan ha ki banks ki jong pi but the last date kaba pila ban apply na bata kita ki khat southly ki post kan long hadu ka arpholai trik u January 2000 kan mau ha ko ki khun samla the last date kan de hadu arpholai trik January 2000 but hadin kate ka tarik unampli shu ya kate ka link but pinamla shu ban apply ye kita ki post kan mau ha hadin ba pila de ban pe ye ki video ngong ye pi le nyolong ba ka official website jong ka MPSC but sedang no ban apply ban lada pimtip late shaki cyber ge jan gi jongpi ong ye gite ki nong tre po cyber pen apply lang nam da kini post lane lada hi kwa ban bangan hikai kumno bin apply lang ba ka mobile phone ru subha ban bu e comments ki jongpi tilada la poi da ki hajar ngut ki nong comments te ngala ban shina kumno ban hikai phi lang ba ka mobile phone namar da ka mobile phone ru ngila ban apply mo ngila ban siu ngila ban apply ya kiti ki post tetangga ta hiya kabaya dei bakani ka khubor like kam ko bantang si kermen ngin sana ya kendu biang hakiwai pada ki khubor like kam hakiwai pada ki video
bat nang yai sa bat nga usel ba official bat suggestion nganong ye phi wanam klet ban share like bat subscribe shi panlok ki bajan ki jong phi ya thu lam ye ki ru bada ki la byang ka qualification khang ba ma ki ru ki la ban apply stay tuned, see you in the next video.